Uba Cleophas Banker lang siem bajukhat lengkon ya ka kerteng kum uba CB siem baru balong tengru udkhat saka ying dorbar ka Khasi Hills Autonomous District Council na nongpo constituency baru balabadru kum UCM haka ke HEDC ulap sud menta sakisnong ka Mauhati constituency watla umpat kranshai la unya khun em ban aireng haka election saka ying dorbar thau ain ka jella Henry naki khubor hamsaya kilabatai Baudon ka jingtmu banyakun ka election MLA na Mauhati constituency house nam arhajar arpaulai. Uni urang ba bala I bha ka politics ula lumlang kinong song haka khatsau tarik ujemang banyathir yatai yakate ka phang da ka bathau ya ka we ka kanhun Tremon ngobha balatip kum ka Mauhati constituency socio and economic forum kaba yakane ka kanhun on yalam hi do ba CBCM kumu presiden harangkat bat ki weide ki rirang ba bat ki longkme ki balong ki nongkit kam ba ki khot jong kane ka kanhun ka ba hadu kumba sans pa ngut ki paj ba nong kersan ki lapoi sakane ka jingelang kat kum uba CBCM muloong ba kane ka kanhun kan trai kerpang na ka benta ka bha ka miat bat ka lawe jong ka constituency hi baro ka we Ulaya thuru baulayo e ka jingkhot na ki riu rangba ka thain Mauhati constituency ban sedang e ka kam kumunong yalam da ka baula kentho juri ka jingbam trikam bat ino khun swet MLA bamenta ya ka constituency hi baro ka we ka bala bu jing e shikat day ya ka constituency hi baro ka we habai day ba ka roi ka par bat ki we Habai day baka jingye kunya ka election hajar paulai uloong baka syong hakarai jong ka forum bat kinong kersan ki jong u kaba lada ki ibet di u banlong kumunong mikmat jong ka constituency un pediang bat unyai bet syakmat ban aireng haka election hajar paulai bat yakaseng ban yakunya ka election on sa rai kat kum ka jingye ai jing mutlang kinong yelam jong ka forum to kani ka por na so ban penbena lene petip pajba ya ki parlok jong ka Mauhati konsumsi kumju ro ka dong ribhoi hi brok away kum uwei go rangba ubala ju ya syakri hakikam jong ka imlang salang lada de ka politics ne ha ka jinga de bat ki kanhon Tremon subha ki bapar namar ba menta ka si ngalu malang ki de ki parlok hadin ba ngalayo ru ya ka jingkhat jong ki rurang ba kino yalam jong ka thai Mauhati konsumsi bagi ong ba bania wan sepok Mauhati dena takadau hadin bangalayo kalat bania kendu bania selok ya ki parlok katto kanne te ngakhot ngawer ya ki mentakasi bania kren ya ka kya ka shon bat ya kalawe jong ka Mauhati konsumsi hadin ba ngelayo ka kubar ban ngilatip hiru ba ka Mauhati kala sa akalengo akamdum nakadau ba unong mikmat jong ka Mauhati konsumsi ulashu I jendat naga benta banera ban penroi penpar ya kisnong ka thau umdon shu lashisha udon UMDC bopli haga lengkor ku UMDC umpat la banai kata ka jing syakri kumba ka konsumsi ibrok we ka kwa bat angnut banyo kam penroi hapok konsumsi ibrok we na kata ka daw ngawan hang ne da ka jing kenduk lang ki rorong ba ka jing kenduk lang ki kinong elam jong ki kanhon baper kanhon jong ki longkemi kanhon jong ki samla senrang hadin bangalayo gaji yakran gaji selok bat ki menta kasu ngaong ba haswa bangin poi sya ka politics haswa bangin poi sya autonomic mat idei bandon ka kanhon trikam ka ban ya ngor ban ya thaudor thamai ya ka Mauhati konsumsi da ka ba wanra ya kata ka kanhon trikam ka ba umkta yano kabade ka kanhon Tremon sobha kila bandon ki nong trikam sarkar kila bandon ki nong trikam balang kila bandon ru ki nong tre jong kano kanhon ngakhot ngaweri ki bat ka basut nat kalong ba da ka men sem ka jing sokhya da ka jing ka men sem ka jing sochnya ki ya kloi ban ya form lang ya kata ka kanhon trikam ka bala khot ya ka kum ka Mauhati constituency issue social and economic development forum hakabakila shania ingat bangan bat mentaku presiden juga de kanhon rengkat bat kinokit kam bakar bangin pentulun ya gaji persyang bania syakri bania kit ya ba ye ki kam jong ka barhadin kata syong haka kanhon
kumno kan le kumno ni tre lang rakar kan bannya da ka ba ngin pen pau ya kinong chung jong mau ti konstitusi bangi don kamon ban syakri ya ki baduk masuk kinong rep kinong pala kinong tre kam sarkar ba kiwe ki badon kam ya ka jing ya sok tilang jonga bat ka kunhun jongi ka ba kade gane ka socio economic development forum te khandiat kum ba phi ong ba phi form ya kane ka forum hang ne ka ban long kum ka kanja tre mon ngobha te ni iru ba hang ne kat kum ka jingi kran kalong ba phidon ru ka jimot ba phin ya airang haka election 2000 arfulai te hatu phil adan ne empat kanono ka parti ba phijet ban yakhun haduk menta ngampadon kanu ka parti kabangan yal khun lenek baniale ya ka election MLA 2000 arfulai ka syong hia ka ne ka kanhun ka bakinia perkhatlang bat nga wan lada ki don ki kanhun ki political party ki belawan approach yang bawan kenduk yang ale ya trelang bat ngangam la ban suong ba tongan wan namar ka jinge trelang don kam hi na ki no yalam dan ki no mitmat ki sinong ki thau jong ka ma ki da ka jing ya trelang bat ki adin kata lada ma ki mencur so ya hap da ka jing ya amir jumut lang na long ready ban lei akan no kanhun ka ba ki yamon lang kita ki perlok na ka benta banyo kala ban cekri te khandiat kum bang yo so hagini ki banai ki baladap hagini ki ski baladap ba kalabe ka khubor ham saya ba philadon ni ka jing thumbu ban yakhun na mau hati napok ka UDP parti te halor kane ka ibidon banong halor ka kata kanu ngam dan ban ong namar ba ka ham saya kibriu kilak ban keren hakan no ka rukom dari nangahi kampadon kano lempat yo ban ya sulok ban ya kendu akar kom ko badai bat ke kanon ki badai ki no elam jong sino ki thau no elam jong ki kanhun ki bakar ki ba kwa ban kentiu ya ki mlang salang ko si ngam la ban ngam nut hiru ngam dei hok hiru ban su rai marwe kano ka kam wala sisa ngadon kemen sim ban sekri are ngadon kam ke ji trilang te khandiat kum ba ngite ba phi dei basa nanong po te kei ke bla pelong ye phi ke ba phin phai khmat sa ka mau hati ang le ka por to kumba ka perthei hi barok ka wei ka riboi barok ka wei ka tip bangade wala syong la sa ngadon ke ying ka sam po nong po ka de ke jing sisa kata ka bang syong hanong po hari ka ba pelong yang ngapat balai bangan wan hang le ngala judei urang ba ubatre ha ka dong riboi barok ka wei bat ka mau hati konsumsi ka deiru ka jaka ka puta ka baya ime jongar la khala he la san hang ne kikur ki jai jonga ki don ki kha ki man ki don ki parlok parjor ki banga itu ki noyalam jong ki snong ki banga itu ithau na kata ka daw nga don ka ne ka sim ku bong ba ki we ki son si ki la kham long settle ki la kham kiu ka mau ti kon si ka badai ka snong try ime ki merat ki jonga kadang sadin na ka daw ba ya bakla ki paiba la ne wan penbik kita ki wan penbik hagi ne ki por ki ba khandiat snem bapli ki sa ha ka jing sadin nak ta kadaw ngadon ka jing sokhya ban ngadon ka jing tip ki babon ki snong ki thau bale ki sadin kumno ki sadin bat ki don ru ki parlok ki ba wan ban persoinga den ta kadaw bang sapoi ban wan ba IT la de ban syakri ya kama hati konstitusi lah kano ka platform lah kano ka kanhon da ka jingya mon lang jom ki parlok te khandiat kumbal long manta ba fi form ne ka forum namar kumba phi ong ba le se la ki parlok ki mon bikin penyo kata ka parti ka ba phin khon ni ka election subu lada kimdon kita ki parti la ne kinu ban ban approach shapi na ka manta ban khon ni ka election hatu phin tre mon sobha ba hakane ka forum ko bi form ta ne phidon pa da ka wi jing perkhat nam taw arzar fulai hakabaydi bat kata ngala karena duk menne ba lada ka kanhon hi ka treasure hem ka shania sisa he hanga ngadan ke jingkermen ka bangan yo kalat ban syakri lang ba kano ka kanhon namar ba kiladon kiseng ki bawan ban approach nga ba khot sobha nga ban tre po kata kaseng henry lada kumno ngimla ban tip lada kampoi sya ka thong jong ka jing poi sya ka jing yo tiket ngadon kamon ban syakri lan sisen mangalarai nga raikut adu bakut jong ka jing ya nanti juga kat bangadang la aga bormet borfat ka borjeming rengkat bat ki parlok jong ka mohti